Haka jingrakhe pli opening silver jubilee celebration and penlong ka amda ya ka molai superstar. Ka executive committee jong ka All Meghalaya Dancers Association kan penlong ya ka opening silver jubilee celebration kum kadak sa jingkan mau hakis nam hajar. Ya ka All Meghalaya Dancers Association latip kham menchua da ka New Trap Modern Dance Welfare and Development Organization HMDWDO. Bat lapan kelano syaka All Meghalaya Dancer Association nadu usnem hajar cepau. Ha ketika sungi ka amda kan penlong da ka molai superstar. Bat ensya tang kinong syat bat kinong ruai naka thany molai area. Na benta kinong molai pila ban pa ia ki video ha kini ki nombar harum. Nyau riu sau iwe kendai ar not pra sanlai. Nang ta pra iwe lai iwe kendai lai sau kendai ar lai. But pra not iwe sau pra nyau riu pra not. Kum sibenta ban pelilenti ya ki hybrid ki samla ki badonsap haka syat karwai hapo ka thany molai barok kowe haka te ka competition en yasnok tilang da ka Meghalaya HIV/AIDS Control Society batkan donru ka awareness program halor ka jing sapriang jong u jingpang HIV/AIDS bat ka jingop jong ki khun samla ha ki jingdi kerni drog ki bala penjot ya ka imlang ka salang kane kalong kat kum ka kerwa kubor bala pha na ka All Meghalaya Dancers Association khoble sibon Step ba kamen ipi paro ka thai mau lai bro away and kuble ipi bro kani ka pon na kaliang ka executive committee jong ka All Meghalaya Dancers Association i pentip sepi ki riudan sap shat wai jong ka thai mau lai bro away ha ka ba ka All Meghalaya Dancers Association kan penlong ya ka maulai superstar block level ka jingtu ka jongi ka long ban kan tiu ya kisap ki phong jong ka thain maulai hi block away ti ha kan ka competition la khot subha nadu ki kenhun rwai group shat group lani shat marway lani rwai marway nadu ki khanaret bat ki bahe bat en khen kerdan paro kila banwan ha kan ka jingi khun bat ya ka song tingka ngelabu ya paro ki price total kanong 8,000 ka jingpu jingi ban pelong ya kani ka program kalong kumsi benta ban rakhi ya ki jingdap ya ka first opening silver jubilee ka jingdap absan snam jong ka All Meghalaya Dancers Association kuma pentip ba ya ka All Meghalaya Dancers Association la sure hamaulai but patakadaw ngin sa penlong ya kani ka benta ngin sedang sya ngi ong tip ngin sedang sya nala snong hadian bengin nang ni ngin saya ter pat ki we ki district ki subdivision keleng ha ka bangin rakhi bro we ka jala Meghalaya te ikin tu ya ki samla ki hepret dan sab jong ka thain maulai ba ken long ke bla pen kre dak ba pha ya ka video jong ki nong shan bat ki nong rwai ha ki WhatsApp ki ba ngin pentip ipi limba ki ni ki number nyon riu sau iwe khandai arnot prasan lai sai simpat nyon riu sau iwe khandai arnot prasan lai angta pra iwe lai iwe khandai lai sau khandai ar lai angta pra iwe lai iwe khandai lai sau khandai ar lai angta nu we pra not iwe sau pra nhau riu pra not tai simpat pra not iwe sau pra nhau riu pra not te pha ye ki video ha ki number nani pila ban phone ha ki number ki bangira
pentip sapi but kelas diet nak benta ka ban pha ik video kadai hakasan tarik February but ya ka jaka ngin sa pentip hangnu ka jaka ngin penlong but ngin sa confirm ya barok ki contestant te tangkani pentip sapi barok ki contestant ba kin simkhia halo kani benta ba ngai scam ru limba kani ka maulai superstar kala banlong ka way ka benta kala banlong ru ka way ka benta ka ba limba ka maulai superstar kan long ru ka limpi ha ki state level bat ha ki national level na kaliang jungi kom ka association ni wish pi but reach them all the best.